Yang subhai pi hakane ka retreat san minute ka jing pusan mata ka sengi ka long ka jing khuoi jong ka mat sim pat ka met long ba yana ka panta kino kirta jong ka jing imperium ka jing pusan mata ka sengi kerana ka siti Paulus apostol sha Ephesus ka nong kwa ningkong pat ka khat ka basau shua be entau ya ka pertei ublei ulai jit yangi hau Chris ban long ki ba khoi bat ki ba klem thobria hakmat jong u ha ka jing e ngin penjai jai ya lade sipor ban ni duai ko Jisu to hikai yanga ban pli ya ka donot jonga sha ka jing e ka jong me ya singawo ya me ko Jisu ba me khot yang abangan jan same hang ni ngadon ko try wan ban pendap yang kai jing puson ublei u e yangi iwei pa iwei namar ublei ulong kai jing e ulong unong thau jongi bat ukpa uba e yangi ni baro ni long khon ublei ukwa yang ni baro bangin yo ya ka jing pen im ka jing tho ka bu khui ka ong shwa ba en thau ya ka perthei ublei ulai jet yang ni hau Chris ban long ki ba khui pat ki ba klem tho bria ha khmat jong u ha ka jing e ka jing khui ka long ka jing pendep ba pen pura ya ka jing trang ka jong ublei na ka banta ka jing im jongi kam dei namar ba ngalarang ba ne ngadang khna ne ba ngalarang ba takata kadau namar bang kapor junga ban lek na kana pathe kala jan tenga di ban long ba khoi hanrei lane bahkan bangin ong ru bakade tang na ka banta khendiat ngot ki briu ban long ki ba khoi hanrei ublei ukwa yangi baro ban long ki ba khoi bat omdei teng teng haman la ki por uturwa hangi ya ka jing khlang ban penla yangi langba jong khun jong u Jisu uba long unong muna jongi lakhat yangi iwei pe iwei ban tei ya ka jing im jongi hakanong rim ka pas kem pat kata kanong rim de Jisu kadai ka jing he jing san suki suki ha ka jing im jongi hasla perthei kabalang ka hikai yangi ba ya bara khot lakhat sha ka jing khoi ha ka jing im jong Kristan kolong ka no jong ka jing im jong ka u Alphonsus Ligori u penpau ya kanik ka jengmut ha kanik kurkom ublei ukwa ya baro ban kelalong kiri khoi man la we pu we ha kar kom jing im jong u lane jong ka kiriuniam uling do soblei kum uling do soblei kiba syong kurim kum kiba syong kurim usamla sinrang kum usamla sinrang lane ka samla kan thei kum ka samla kan thei unong khai kum unong khai bat man ewe pe ewe kat kum kar kom jing im ti kum u prophet Jeremiah to nginom ong ba ngadang khna de ka jing long khoi kam long namar ba dangrit ne namar ba la tenmen ne la rang ba ka jing rap jong ublei ka don barabor na kamta uno ha kano ka kerdan jong ka jing im jongi kibriu dongin yakso ha u ke kebang ngin kili hela de mata hato ngayai trang na em ban long ba khoi u Alphonsus Ligori u duai ko blei badon bor baro penlong yanga riu khoi to kane kan yarap ya pi wan puson mata kasni sepanggai jing khoi